Ngai kublai anniversary masuk bat bakmen nyepi perbangai. Akaleng ke North East India. Ngai simro ikan ka kabu ban ai kublai kumjo. Ya ki paralok parajor ki kur ki kha ki songkha songman ki imrangkat ki sarka. Akan ni kejing lek kemen anniversary jam. Napan pawro ikajing kemen bakrau banyak pathai kani ka kubor anniversary. Sepi lang ba kani ka YouTube channel. Khat pratrik jong September jong woi po woi snem kalong kasni ka bakrau tam hangi kirim ngai ibiterian. Nyamar ba kum hakani kasni sispa lai po saus nem menchwa. Kata husnem kat praspa prapunya. Ya kajing ngai uniterian hang ne North East India. Ya seng daw bubu hajam kisorsi. Haka kat pratrik September kat praspa prapunya. Rangkat bat di nongbot basit hemjong. Kata wak mar setengah wak kat sela bat gamen hirbon nakadong. Day kini kisau ngot rangkat baik dikurim jong babu kisau. Ikong paren bon rani kiba day kisau nungkong jong kajingai uniterian. Yo babu hajam kisor laka khat santerik bunai jun khat prospa andru pusat. Hasai sok pen sor. Hadien bol dak khat san snem karta lesok bat kabalang metodis. Jing penyesok jong u sekanya ka kenhon niam kalalong ka jing ka kruyu namar bakal play u kala banyol puli ka bible kani kalalong kum kalanti sia ka jing sngeu thu ka bakam jana sa phangu blai nang bagi jing kai banala jong jisu bat kum uruwat penia ubum sem lahon ban sungai klem de pencong nong rim ula persiang ban wat jing tip syo syo sapang ke jing sisya jong ki ji kai jisu ki balasan siap aga do no ki jong mentau snem ke jing le men anniversary jong i kam sen lalong ka badang ipo ipe ngamar bangihap ban bot renti ya ki jing perking jong kesoka banyada na kani ka klam covid khat khandai kabadang yaisa kad hado ini kisi wat lagi jing ruai anniversary ka ong bahaka anniversary ni lek kemen lek sneu bah namar bakum hakani kasni ya ka senglang ini terian nak ni tebe pencai laki pelau hakani ka anniversary namar kani ka dak ni penpa ye jing syai men sim sisa narwal bubu hajam kisah. Syuk khat ko paralok kasi ko paralok na ko paralok baro nak perthai baya. Ale wan lang bat ni. Yu bulay ngin ai ngo utan rai unong thao unong ri nong bo. Kanyam industrian ha North East India ke hikai bat ngai. Ba bulay biim ulong bulay tang mo uhi. Long pa kami resisya aja. Ingat ba ni kipenru baro ni long kon ulai. Ki mensem sipara senrang bat kentai. Ni ngai ro bo blai la thau yang ni kan om yap su. Hanrei ban im junom bat nang yai ro. Man lau snem ni don ki kubor kerpang. Ban yasam si perbangai bat ki para benru ru kunjo. Ya giji hikai ki banala jong ke jingai uniterian. Mentau snem haga jingdap ke basis pak lai po sau snem jong ka niam bokhoi ulai. Inya sam ya ka phang pedeng ka ba ong kumne. Bakin yo i ka bor bakrau ka niam ke jing yo lai. Ya gini ki kentien la sot na ka jing ruai bala tho da ukhia po lo. Bolong nong seng jong ka balang hanong talang. Kai katakan niam kajing yak lai. Dongin ni tai khan yak hai ni por ibalangkot.
hajam kisor ha jing ruai ka bakhat nhiều naga kot jing sai belai utho kum ni em sumpan utrai kasnam ni ka jing kenya upan nangi ban ai ka jing basisya ya uban ban mani ban ti lo ladi mendanglung ka perthei ki knya du briu du ra toy dei jing mane belai da man sem man ka pa jing duai ai ti lut chu belai ka long ka jing kenya ka ba dei kani ka jing ruai kaya dei dur bat ki jing sneng jing krau jong umikai ya ka bangila ban sem ka kitab bible hakalam nong ka ban riu ka record ka ban riu do bakra ka ba ong kum ni hato kum no ngan lei hakmat trai bat ngan dem hakmat ublei bah kli tame hato ngan lek terwa de ki jing ai ngo than ni de ki khon masih ke badang sisnem hato trai skeu bhai ki hajar ki lang brot chenrang lani ki pheu hajar ki wa kum phniang hato ngan ai do bakha nang kong jonga namar ki palat jonga yau sok kamet jonga namar kapop ngem sim jonga ulapan ia piko kon berru kai ka ba bat ayu blei kwa na phi ban le hok kai bat ban yai bos ngeurit hakmat blei jong phi ka jing pule na kal nong ka balai na ka kot jing sai blei ka om long bal pundan burum yau trai bo blei ubom sim le no el de krem ki nong la hanrei bola kren daki sentur ki nong ithol pa jong ki ba lawan mi wat na do pas dang ka parti abau he apo long ule kendo yo babu hajam kisor hagi jing le don kam jong hajuai hayin kaseri man kapor ulay lat ro ban pen pau bat ban ya selok padu yala ka jong ke jing dei hadin bon sien ke jing ya selok padu ngat ki jing kendo jong ubat babu hajam ulo penyeso no bat ka niam imitrian haga arpo kondai 3 Agos kat praspa propra uhia po long anda los ngeu thu chai ya ki jing kordor jong ki jing hikai bat ki nong rim jing ngai jong ka balang imitrian ulo tho ya ki jing roi sem men sem jong sa phang gas ni baseng ya kan niam imitrian ka bangis ngeu tenat ban roi ha ka por anniversary jing roi ka ong kumne ker khui ka si ka baseng kan niam ba khoi ule hari lom khasi bat senteng ba pej badom senteng kan niam ba khoi jong pi atrai ka long kum sni pranai nari bat na ye ngi wat ai ban set ka sni singsha yarap ablei ba krau ban punchik heming bangin ya lap kan niam jong pi klem ting bat met bat su yarap ablei ba krau ban kersiu ikpa bakin ya i ka bor bakra kan niam ke jing ya lai kan niam ke jing ya lai ka theu ke jing ya lai na ki jing mane be mane thala ki jing mane ksut mane khrai ki jing mane ki leilom ki leiwa ki jing mane ki su yeng bat su ka jing ya lai na ka pop ka jing ya lai na ka bisni pi hoin ka jing ya lai na ka jing son jing penchoi ka jing ya lai nakas liu kasme ka jing ya lai nak jing ngai be ko nang bakan niam ka jing ya lai ni sneu tho bangi dei ban mani si bai yo blei bolong batang mo hi ya ka bo jisu upan pau lang ba ka gospel jong marcos kala nong ka bakat a at khot ka baar ko kanda ka bo trai bo blei jong ni ulong uai niam ke jing ya lai ke hikai ru bo blei udai bolong hi bom don ke jing kha ni jing ya hen re bo yai in jing
sa sisien hagan kapor haswa bangan pukok na ai kublay anniversary basuk bakmen ya pi baro iba pai ya gani na YouTube channel